Kadur ki kabala sa priang pha ha ki rensan social media ki ba pher kabala pan I ya ka we ka long kami kabala ther tang e ya we na ki Riewrangbah ubana thai nong ston ubaju mi media ban pan ram jur halor ki mat jeng dawa bat ki kom trei kam jong ka sing voice of the people's party VPP na kapor shakapor ha ka ne ka video phenyo sngo tek kom bala sha Hikai Skul persya ya uni Riewrangbah kat ba kajing ya tai nia bat kajing ya pen pai nia ha social media kadang jur ha pen nong kersan sing ba pher ki ne ki dei ki ba kham pau pha menta namar kata Sngap bat pe ya ka video hadu ka bakut bat sa ai ka jubab ha po ka comment section ha to ka long ka badai kata ka kentien pen pai na ine ilong kami persya ya utei urio rangba Dengan mi halor ka jingkran jong way utemen no pait no aklet ng utemen hari pait kamri ka basuk ya orang ba brio ba unkem ya ka balaj ladangin pakem ya ka khnai nga tharai nam la ban yo lada kalat kas iar la ni kas nin pakem tharai nam la ban yo hendai haka jing bakla jong ka jing imbrio ba haka jing bakla jong ka yat jing lenti ka kam hima sima ka kam san perthei ni Kloi ban kem leng baki kten leng baki kten ki bangin ya khun ki bangin ya le nga tharai wa ngin kem ya ka balai ru lada marsin mi masin kem tharai ngim la ban yo henry bangin kem le ya ka badai kat notam ngin la ban yo marsin mi marsin kem dengan shu ong phi tang kat ni halor ka jingkren jong itu ipa in ka wai ka jingkren jong ipa it kalong kum ni habang apa ya ka bol jong I ka ba imi po social media mo next kam dei ka ba menin ka di ka ba ha ka ko po te ikren kum ni yong halal ba lada phidan ka jing start ka jing nang lada phidan ka jing shampa shi sem ba pilet ban room ma ban le yasno bat ka party VPP te phinom la ban ye chakmat lem da phingo phidam lani phing burom ya ubarden kadno ka jing sarong kalong ka pakharau ya ka jelahi barakawai lada mangi ngila ban ngo para mangi kasi hatu kalong ka pop kalong ka pam ladang ini pendam para mangi kamdai ka pop kamdai ka sang ka ba e yo ngin ledam dang idon shispa ngudru kita kinong mikmat jong ngiru kin ledam ha ka kacap jong ki wai pat kata in kalong ka bama ya ka jat ban riu lada ipaid impat ngau tho lada ki khon jong ki kin dem hak chat jong I kalong ka pap lada ki khon jong ki kin ledam hak chat jong ki wai ka le ka ba hok ta kamut kata ta ngamla ban batai dok wai pat ngapa deh ngas ngau sarong balada ka jat ban riu kala ban buram para mangi lada mangi ki kasi ngila ban buram pra kasi biang bai hendai ka ba e yo ngin let buram ye ki wei ki bangim itho tang ka khtien ngim so thu katakan ka de ka ba e ba dengan oi pi halar ka jingkran jong I manen ma shphang shi phau tli ki mat marsin mi media marsin kawang atharai kawang rum shei habadairu namar ba marsin mi marsin kawang tolong ban kawang bahar rum shei dengan shu ong I tangkat ni Pimi pa et kan rat halor kisut halor kitai halor kisut halor kitai halor ki jingbit ki jingbiang halor ki jingfit yala de ban long kum uta unong ki kle jong ga yinga sem jong pi om ba pimi pa de kum uta ubru bo fit ban long kita kinang ai jingmut haga jala watang ha media ro kumju pimi halor ki jingbit jingbiang jong ga yinga sem nde ba pimi halor ki jingbit jingbiang jong ga jala hi bar ko wai laga pimpat la lem ban smuthu ka ega jingdawa jong uria kan om mentoy ya phi ba phin batai start ya kita ki shipho teli kita ki mat namar ubaria mdei tang shipho ar phor udang dawa hendrai ma phi bat tang shipho philat tabak khle ba kamlong ka badai namar kita ki shipho teli ha ka yang ka sem jong phi ki lalong ki badap ti ba biang nakata kadawan oi phi su ong bacet badai ka perthai ka mai spa hapo social media ro biang la ka biang Henry ban ong ban shule jalap election no trai bla don bon basam thia ban yo ba pet ru tangkatangan oi pi lada ki shipau tele ki mat jongga ko VPP kimlong ki ba shong dor ha ka jing ka sem jopi ki la de ki ba kut ke jing dawa ha ka jing ka sem jopi ki mat mi sa ki wei ru ki bandap ngau tho ya kata ka jing dawa jong ka jing ka sem jogi namar ngila dap smu tho la pa phimi halor utai halor ka sut phimi halor shuki set na kata dengan ong ipi halor ka wei ka banta ban jong wei ikun kan thai ngat keren gitu ipa it angkat tangan keren bala dadang dan kam ngan yai keren